Ka Phlim Khasi ba Tymmai ka ba on sa Pynlait Paidbah no aka khat saw tarik risau ar ha biju cinema hall Shillong ka bala ai kerteng Ahor Haka ka Phlim lai shimbanta do ba hilarious kharbi khiu kumuting sham ka samla dei kisha talang kum kapuran haringkat bat ki weide ki balai shimbanta lang ki bakanthum yu tenas marag Pradip Shulan Madu Vijay Singh lembat ki weide ki artis yakane ka Phlim on sa pen i south sen haka shisngi kata kan long ka show baningkong on pen i haka por khatwei baje manstem ka ba ar baje janmen ka balai san baje janmen bat ka basaw haka por nyo baje janmen Kipulit ka nang ba mantagaski kilayo bantam no yakaway kametya nakaklaw hajan kasnong malki. We are trying to find out the culprits sooner. What's your name? Jeff, call me 7627960215. Kaba sim jonga kakinjai ngam da jing so sing jitu slai tang jikman kacha bangapet kacha bapai Wan Buddin nega. Tiba beriwa Don't say Jeff. Don't say please. Kasihan ke baningkong kimat ki jauh ini kimat juga गलत नहीं खना ना सुनो अमीर गमती भरू मता ये कुछ मामला बहुत बिगड़ गया है किल दे I did your name!